Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore. Ka khot admission nagamta ka nursing but paramedical course. Ka bala ithu da ka Indian Nursing Council. Ka buy admission ka badunatam. But she's pa percent ka jingyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Kamukam College Long kakot admission haki degree but diploma course panong chef hotelier but kiway pandep kap mania fila pan call haki niki number. Kajing penjot yaki do wa haki ski kla jurbha hadu kata hak babun ni kirushim kabu kibe daki dawai bi hakiwa kisiat bom bagi khangjar tamanyo tonglut yaki do kha nawa klem ni perkhat pat yaki jing du ja jang ki do wa kibe im hapo Hagashnong Port Edsim Kashnong Kabadan South West Khasi Hills District Kabadan Markha pa Kashnong Port Kro kadan kuwe kawa kablatip kerteng kumkwa Port Mula Bakashnong Port Edsim kajele ban penne pensa ikido hakanikawa daga pamaham ikidong penjot Henry wat hapadeng gejing maham nakapor syakapor pinban kiriushim kabu kibam khain snap satya yaki adong bla penjari daga borshnong tang shupoy ka ayom telang ki penjot dusman yakawa kiriushim kabu tangi khasi Henry wat ki garuru kibadan marjan bat kawa Port Mula kile dusman ban penyap yakido dowa Hapadeng kini kejeng yaksad, Deputy Commissioner Jong ka South West Khasi Hills District ula penjari daga hukum kebakhang persyak Shisendon ban penjot ikido dowa hapo ka district. Daga ni kejeng penjari hukum Jong Deputy Commissioner Kashnong Port Edsimru sa Shisin kelayeng rangba ban yada yakawa Port Mula bat maham bandan kuna sanpo jar tingka ladalap yinu bepen yaka hukum ula penjari do Deputy Commissioner. Begini ka long ka jing penbena nakam ta jong ka snong sim ba ngi lai rai na ka dor bar snong ba ngi la barbor ngi la ju khang ya ka ni ka wa Port Mula nadu na ka pelu di root hadu hang ni ha sedat pulang lom ke bagi ong bagi la ju khang ya ka nadu ki port menchua hanrei ngim jula lai ai namar ba ki bun ki ba nak ki wepat ki snong ki juwan ban penjot ia kenika wa ki jungi henrei ha kenika ya port komta lemba kini gelap thai kbor let's say ki la ban tip ia ki jing adong jongi ki snong bat ni la penkhrek ru ia kenika sanbot bangin lech ban bo hang ti ha plu di rut nang ba ki breu kin tip ia ka adong ba ni ki snong ni la de ban penkhrek nakamta kenika wa ha ka ba kum ki breu ki ba shong apo jong re snong ha bingi pech ya kenika wa Port Mula ni isnai palat namar ki jing let dusman jong ki riu sim kobu na ka pata penjot ya ki jing thau ba em apo jong kini ki wa ki ba ngi kum ki snong ni ismet ban pech namar ba aba ngi lech ban lech kai sekini ki wa ki jungi i ba ki dukha ki su yap namar ba ki riu dusman ki wan berbi ha kani kawa bat kum juru kabangi don ru ke jingmu ban kentiu ya ka tourism hapo jong kani ka dong ka than jungi namar bangi don ya kani ka ksyat bangi ong ka ksyat Sachat Port Mula ke bangi la penmi Kristen haki lap sai kubor ya kani ka jing tenat jong kani kawa bat ka don ru ya ka mau siang ka jing jerong jong ka kalong kumba sanspa metar bat ka don ru ka ne ka thuai ba lok kalong kum ka swimming pool habai ya nujor bat ki we pat ki pung ki badan ha kini ki jaka ba ki breu ki lachna hanrei ha kani ka jungi ka don pat kani ka natural swimming pool ka me mariang kala tengkai
bat kaladon ru ya kene ka thuai banji kalong ru kalat na kamta ki nong wan jungok kai pathai ba ki nyo ban wan khmi ya ki jing itnat bat ban wan sum pengat ha kene ka pot mula bat lada ki do khale lai ki dan po jong kene ka wa kalong ka jing itnat chu na kamta jong kene ka dong bat ka than jung ite ngaru kum u rang ba snong jong ka snong ngam don ni ban ong hanrai tang kum gini ki jing penma na kaliang jungi ki snong ba lada jia ba ngilap ya uno no ba lek persya ya ka jing penjot ya kini kiwa nadu ka phumla nadu peliu dirut hadu stat pot langlom ban ka pholonglom nadu phumla chedu ha snong ban na kini ka wa pho istim ka ba ka don ha snong jungi ni lakhang persya bat lada lap ya kinu ki ba lek persya ngin dan kuna kat kum ka snong ka labu ya kini ka dor ka balong san pho hajar na kamta ki ba penjot ya kini ka wa di saya buram kum ki peran nyong barok ki bay sak marjan bangin ya buram ya kene kawa nang ba kan long kawa ka itnat nagi ki jingdon jong kini ki dokha ki ba ngiju la sumar barok sikata te tang kumta kulai sibon